dalang kini ba kikun ru kibang pa sekolah school ba ako kibi operasyon de bangi tinan kam ni pa kikun ning ba jong school bus MTC ti habangi ya pai sa kabay day baga jengkiw kensan jong kabay school bus tingi su thu ba buon hi kiknik pa kibay ut pang kabay school bus tang ba umdan nong ya lam umdan nong ya keren naman baga jenglong kasi jongi ka kamduna bangin ya long tali tili si henry menta kasi kalong beta kla ta si shay ka kla jongi guduk besok baka tu kat ne mentang isu khat ke ni dan tang kan ningot henry kidan belayawan nang mene tabe belai ke ban ngelek ti da kan ni ka benta ka ba menta kasi kwan yang iwan ban ya keren ya director managing director jong ka MTC hang ni Shillong ibaki al nongri ti hakabaya keren bat ni suku bai ong balai ba sangiwan na kabang ipenpa gajing sokya mo ngi ay bagajing tho hai ti hadin jo gajing kran yong adin tho ngi dengan penpa gajing sokya na mabaka kiu kansan ka bay school bus ni ngen ni sa na lai mer ni pha e ki khon sha nyong mer ti ka bay school bus dangi tho ni man ka snam ni tho sha tang ki snam na du snam arajar aku ar ka bay school bus ka dei nyo hajar san spa kata ka dei tang san kilometer na po lai mer sha nyong mer di nang ta shishu hakas nam arhajar ar kadai nyo hajar san spa haus nam arhajar ar kulai kadai shipau hajar sau spa san pau bat haus nam arhajar ar kusau menta kala kiu kensan syaka khatlai hajar nyo spa san pau bat katu kat ni kat kum ka jing pau jongi ha khamat jing director mene kolong bang ka ba pelingo yang kimi paru kolong bang hau ha ka pratrik jing bana Januari kidan katu kat ni kimi pagi bla dapat renew ya kat boss siapa ISBT setia siapa office of MTC ti habdin miklar ni ha kaphatar ng January kidang yo ya kador ke barim ke basipo hajar saus pa san pau kata kadang dei ke jong senam ajar pulai tikat batang hadin stayo na ka mentau ni uju yu senam ajar aku sao kala pen kala no kador pakla dei no syaka sipo hajar asyaka khatlai hajar news pa san pau tikat bapelingo susu yang ni kum ki kemegi pa ka bangi keren syapang kan ni ka by school bus kalong ka bagajing penkiu kensan ka bamsong nong rim namar ha ka bay din mangi ki baya tray bela basya tray bela beria namar nia pha ya ke school ki khun sya ke central school namar bahang te ka by school ru kadang khamduna le singala ban ong tang kumban 3000 subnai ka lam long 8000 quarter kila dengi pha ki school private lama nang khamram rei namar ba le singala ban ong la da kabyang ka school government ha keleng ki jaka tingi la komisi nang kendong ila ban pas dengan ni bro minta kita tak kami be sosor nama ka school ka babyang ti henry ka bakta pada ingi minta kolong ba ka by school ka duna kata ka by school bus ka kiu sa bapalan ti ka bayanu jor pada ni dapat na lor kata ambil kata ka ba kani ka dor khatlai hajar news pa sam thoru im ngatharai na ke department jong ki klempet kat kum ka kilometer namar kani ka diklum ye baro ki barung ki ba kiu ka bus ki kena skuli ba kiu bus nandu na kerenja na maulai le sing no pi kani ka ju ka dor khatlai hajar news pa san thau tikat mamangi na lai meru ni ham ai ka dor khatlai hajar news pa san thau kada ka dor ba mentau snam tikat bangi wani krani ye director menai yong balai pi wan ot tang mapi tingin nyo ang ngingi dan ki kun hayeng ka sangot sangot ki dan ki balai ngot sangot ki bapha na kaju ko school ha kaju hi ko bus te kalak ta jor kala poi teng lak ne silak duna kan poi la da kadai kani ka dor khatlai janyos pasan phau ti kalak khia bahasa ti ong ba kani kadai ke jingi kran da ka bot ngam tip kala dan sisa kata jing kran ne em henrei kata kadai karai kat bangi dai kli sethi sepo MTC ki ong ba kani kala dai ka ba balak ti kena bakla ki ka high school bus ti ka bangim su thu shu kan namar ba kalau ni pek ya kajing thu jong ka government hakini ki mention snam kum haki kum ki kajing ekran ni ka assembly mention snam ngosngo beki ong ba ka government hi kan persangkat pala ban penduna ya ki private vehicle kenang ban lekta ya ka traffic ndrei mental ada kajing penhe jong ka school bus kalong kum ni kanang ai la thu pada yo pai ba bon sei la ka jong ka da private bus tekan kala ni ki private vehicle bakin ya bakni bu school ki kon tin nalo katarong ipinpaw ki jing sokya ni kalong bai ba ni da kerpat na kaliang jong ka sarkal ni ngap kerpat na kaliang jong department kan bishar benia pha ka bai dai bakan ni namarngi ni suthu bakla ta shisha kat sebab hai pai ba usyam bitang jing jenja pagi jing salute sudah namarkan ni la penpaw bai ba kala salute ka pelajon ki beria ki belaria ti hakabai dei bakaniru hagajing kran jongi menne ba directly ong bai ba undan bawan ujo
namar le se ki berang bun hi mentau senam kim pat tip ya kenika jing pen thamai kenika dor namar dang tang katu kat ningut ki balawan pen thamai ke kat bos apo an kisian ti tidang lap tang katu kat ningut dan hakata hakani ke ju ko ngalap ba kala kata sisa ya ka pisah di jong hidup kisuk di nakata miwan penekran i ya director menta kasni di hakabai de bakani kerpat bat menta kasni hing kerpat gitu ki keme ki pa ki badan ki khon ki ba pha skul hang te pok ki vi hi di ngi kerpat ba da ke jing dan lang kat ningut ho ni de ki khon ki ba ki keme ki bangi dan khon arngot laingot sangot ki dan ki nan ki para ki be pha ki jo skul ki kala khia sisa di ngi kerpat ki keme ki pa ki badan ni ki jong ki khon ba da ke jing sim khialan na kumta ki khon jong ki namar ba nila bandong ya ka bala dep in khen ka de history hanrei ka kamram jong i kum ki pat ba hi ni dei ban sim ya ka responsibility le ne ka duty ka kamram jong i kum ki pat ba hi bangen ya kren ka bamenta bat ka ban sawan namar ba la da ka ki shi ki kum ne man ka snam tang snam arhajar afusan kan sapoi ka bai school boss cheki khat rew khat nyo hajar shi snam te na kata kata kan ikan ta bha kum bai ong director men ne bai ong bakal kiu bha ka bai petrol ru man ka banai man ka snam ka kiu te hadu ka no tak bai petrol ngi rungi pendan kam bai petrol man ka si ne ka kiu shi tingka artingka kam dei baka kiu iki hajar te kan ni kada ta shi shai kata tingi terpar ret akhmat jong ki bagi ki mix pa ki badan iki khon ki ba paskul pok ki di smo bha ba tangi ken hon barit ngi dan kum ni ngi terpar bha ka ar pesan terin kapor kan long kumba khatwi beji la biang dai khatwi beji mistep in wan no hang tai hapo kamadan hapo ngin pelong jing meeting barin bangin ni pelong meeting lang bangin discuss lang bai dai bakani ha kapor khatwi beji mistep hamadan umlingka halai mia lalu ha ka arpusan terik mentau benai kini entah tayau kan ha ka arpusan terik mentau benai te kata ka di jing kerpat rit na kaliang jongi bai dan lang hang ni ti ki ngan ongi pi ki sibun ha ki jing e la dengi lap ki ni ki school bus teng ki school bus teng ngan ongi pi ki klung ki ba san snam riu snam ngila siu da kador ka ba capacity kada ki 1000 ti henre ki klung ki ba san snam riu snam nong pi kan ha ki ni seat kamlong ko kum capacity kin ha ki ni seat klung banyo snam ha ki ni seat ba ki kena ki bala he kata ka de bengi julap berbo ka jing thap thinyan ru kadan ti henre ngi li bala ya ki shatai shalas chalai mer sau mer ter bon kim tu khan yo ja ka shong shu ti khon ti ha ka jing sha ka kum ko dor ngisi be one seat kawai ka seat nam ta wai khna hanrei kat ba ka jing lak ko jungi kolong no ki khon hi dalawan jan mit ki complain bangi ha be kini seat laingot ha kawai ka seat ha shong sangut ha kawai seat one si laingot hi kawai ka seat nalo kata bat ka jing khia jo ka plakot ka jungi bet tiffin bag but I mean bat tiffin nang ta bat water bottle ka jing khia si kot berban kata kala pensam sta mi klung ki ba kamtang ki ban nyaus nam kasnam kata dengi jula perbuan nama ki kon jungi man hi la pas kul tedi kisnam kata ngi jula perbuan tingi kirpar kan yang department kan sim khia nya nakaliang jong tikat tu kat nyangut ki ala nakaliang jong government ro kan sim khia kan ni pentet baha ka bai do ka ni ki e